Nih, Apa Friday? Tembakam duit lah, singkang am tas ni. Kublai yepi, mangau Melvin Mukim, naka film Haling Kabneng. Nakumen ban pentip shepi, ba nginwan rab yang sashi sien ka film ha ususu tham auditorium naruka kapra tarik adu laiphuai tarik ubanai jamang. Ki por kilong kanar baje mensngi, ar baje mensngi, san baje janmiet, bat hanyo baje demiet. Kurmen banyak kendu biang yepi sashi sien. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uwahe shnong jong ka shnong lapangap, uba daymon miling do. Ulay tu baka jialang ka balalong hapadang kibor sensyar ka West Giant Hills bat kinong mikmat ka West Karbi Anglong District ringkat kinong yalam jong ka sinong lapangam bat ka sinong tapat kila menjur ban ailat ye ki Karbi na ka sinong tapat ban rep ha ki lingkha ki badan ha kaput ka sinong lapangam ya ki mar ki balong bam Henry om bantung ye ki ding ki si ki bane si Junom. Ha kejiakran bat kilat patay kubor hadin balawai kejialang ha kakat pratrek ujemang arja punrio. Uba daimon milingdo ulay thu. Ha kapor ba kinongrep kalapangap kila hiar siya lingka. Kila siya kanglad hakikat tukan ni ki Karbi kibala siat daki jiri siat sim. Ha kaba uway unongrep ulamansaw na kibenta jong kakli. Layathu balasya kasi kinongrep kasinong lapangam kinom Leit satya siya kalingka. Nakadaw ba kinongrep kimyolat banrep dakbasok. Ka Jingthung hinai mari mi nasional tanah yang ke district administration nah bro arnya ke DC SP Lapangap lagi magistrate ke Nong yalam senang nak yang ka senang tapat DM kita ada persen kita tay meeting kamu sungun nak yang yung ikador bas nong Lapangap daji tika masih kamu wilayah kita tay meeting dah kita ka meeting ko dia man nei hatai ka temporary kam yang ka Assam ke meeting man ko kulai ba ko stang suk he ko bom em kono ka jingya hori hura andai ga haperdi ke jingya klam em ko wi don hi ka jing terwa na ka leng yong ki Karbi wa ke jing terwa yong ki di bo ong gi wa ye gi hali hator ke nong chong chong Lapangap ye ki rap suk rap sai di bom em de gano kono kucing penthor andrai ye ki lum ki pedeng ki boman ki lum penthor ki em ha ki tu kitha to yo ki ki Karbi bo rep suk rep sai lane kata ki rep lang tanagaleng yong i ka isi chnong lane ka dor pa chnong yong Lapangap penpau ye ni wa ta ona galeng yong i la kloi wa lane pediang ye kata ki jing rep suk rep sai nagaleng ki Karbi bat kamjo nagaleng kita pat ha kita ki lum Andrei kawa i nagaleng kesnong yong i nagaleng kador basnong mana i walada kamnor ki kamrep to man ki do ki kamrep klene ki jingbam ki wa tu chisnem non hi ta khanglat i lana do percha i wa ka kamrep ho man ki kamrep tuwa man permanen ha gitu kita subu kam gunuksa ye rep kam kuba ke churu sala pat kam tata Andrei katwa ye ki kamrep tu man ke jingrep tu bana Islam lane ki man permanen nagaleng yung ikam dor bas nong percha i hejing to ini te ke jing klam hejing to bu ke jing klam yung i nagaleng ka ki 1% nagaleng ka dor bas nong tapat ha ko khattu humje ki sim ye ke rai dong ki ba ye ke jing klam lane ka rai ko di sim ini ki dang pun poi ki ka sedu seka nong yalam yang ka sucheng amrang border development committee bat kam jo la jing to wa ka jing amlang ki kese kanang wana ka leng yong pi yo chim ye ka rai ko khattu ko ye ka jing monjur ko chim ha nei kesng jing to wa ki nong rep yang in nei kesng maria sedang ju hirap sta tada emira sigat tu sigat ningot ki nong Karbi ki ba lai penthut ye ka kam rep yang ti bai bada be ele ki nong rep yang i o lai liwan ki sigisnong kitha film de yo kono ka jing rep su tai ba he jo i porla na ka leng ki pat Karbi ha ka jing mi bun ki yang pi
Untuk tu kargo penthut ki ye ka kamre pandai da siat ki lek tu ki jiri matu si ki nong rep yang i tada em ki lek ki nong rep yang i ki bada takha man so ban ne gasmi tanai dai wa na ka ni ka kena tanai ka daw ko jing penthut yang ki ni ki karbi tanai tai daw na ka ban se i ki nong rep yang i hap lai li ban si nong ki thal yang Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.